kubor nagaslem jong unongsan hima. Kublai pigi perlok baro agni ko por ngapring subhai pi sasisen shagni ko program kisah oyam kipor balawan rat nong san hima ti perlok kumba pili I ban ko por ngira yo banyak keren bat kireu sampang gi paper na ka benta ki kam gi jongki ti menta ka kenti jong gni ko program pat ni yo banyak keren bat iwei ni gi samla iban nang ni na po kathan mau khlam nong pendeng ti ini samla ngani thoi pi perlong idi samla mdei tang bi idon ni kata kasap ko phong ban tem dan ni ban ruai ban sio henry idon ro skoi kasap ba dia kata ngampat kwa banya thu ya pi ngani ka por henry ngan I ba nya thu ti ini ide samla bestarli bla but menta ka kenti jong ni ka program pinyo ban snap ya ka jinya identi ki jong I ya ki kam ki jong I ka ga ba ile ha ka jing ba malaka sngi ti ngani ka por prolok to ka mo ka jong Klem dapin slam te alin akin mentang in sedang. Ia gani ka program ka jongi lembaga jingya keren bat isamla bestarli bla. Babes hagani ka por ngapin subhai pi chagani ka program jongi mau kisau yam ki por. But kenjat ka kwa banya thu ipi siapa hagani ka program jongi ipi hagani ka program ni syai lech ki jaka. Ni wat ki breu ki balong kongsan bat ki balong kerpang mo. Ki banya sam bat ni bat ki perlok jongi ki bapan igini ki videos nak ka por bat ni iba ka jing kershan jong ki porok jongi bat ka jing I men sim kham tam mi gini kire sampang le ni ti kire don sap kalong ka ka manang pen I men sim bat nang pen slur su ingi bangin nang yaile ya kini ka kam te kini ka por apriang so bhai pi to ai ku le ni kong ma sustanan pengi yo ikhndo kum ni dai to ba bes kini ka por ka fin sim mi ka benta mo ba fin itu yaladi ha kini ka por nadu ka kerteng trai jong pi nang ta pede ka jakasong jakasa jong pi kini ka snong ka ba pi song pi sa ki khot kum nu bat kum ta ter to ka kerteng jong de bester libla bat ngasong sa po sunong mo klam nok pandang West Hill district ngaduk meno pila sedang ya kani ka kam long pin penla jingmut no ha ka ban IT ka por jong pi ha ka wai ka sio bat kham tam ka ba ka sap ka ba kerpang ka ba pidon ka long ba pi shna mo ki jingtem ki bangila aban ong ki jingtem ki ba compare ti mde ki jingtem kum ki ditara ki bangi tip lu da po ki chella henry ki jingtem ki bangila aban ong ba kham sham stom ru ban tem to ya thu ini khendian ka por bang kampulut ka dei nadu ka por ba lej ka mi khle ko talan ngasa kham pelejung mut ya kan ka cingsna junga kamu nadu to ka por pila la wani shibanta hagini ki rengsa nya kop kum ko mi khailas got talent ru kiwe gide ki program ba na school hi ki pha la bun ki we
to ya thu ingin namar pila penmi ha ka bat ke jing puli jong pila pendep ya ke jing puli na bat men shwa sekolah mo men suang por ba tang khana ngali school school LP school nang ta hadin pade salej ha ka school sing ani school sing ani school sinong jongi nang ta de ngalalej tang hadu kelas 10 kelam pendep syu jing puli pade long ha ke jing puli pila pendep hadu kelas 10 tang em ngalej tang kelas 10 dai ngaklam pendep syu kai to ka pat ka ba penlong ipi ba pin su tho ya ka sap ka jong pi ba pin la ban chna yi gini ki bangi imantan ki bangi display ti but na ipi yo jingmot dan ipi yo idea yi gini nongkong dei hi ba ngai ki jing tam hi ba na du ki masya por bang chna nongkong kini tang flute nata adin pade hau ka por bang la chim bata keleng-keleng tu anda ngila lek keleng-keleng te ngiyu i gen kiwi ki jingtem po YouTube mo ngasa poi ko gan ban chana kini jingtem thamai kamot fi yo man sim na YouTube ba fi im to jat ba pila ong kunta am ngakwa ban bo ko ke jingkeli nam tai perok jongi ru te ngathrai ki kwa he ban tip ya thu ing khin dia sa phang gini ki jingtem na do ka kerteng jongki longkat ka ba fi ken mau ya kani ka jingput kani ka ha ka kinong ki ong ka pan flute nang ta ka de kani ka we pade ki ong ka marimba kani pade ka ya kai seriam kom ka xylophone dai ka baki ong dai ya kini kini ki ong xylophone hi okay xylophone hi ketika we ka jingtem bajarong ro ketika hap hi ka xylophone na ba fila ong dai mentan ka tu ka jingtem ka ba long di si bet ka ba fi sna pan wandur ya ka tu ki khot kum no ti bare tu te tidak kasi yo kumnur ya ka tu jingtem ngala ai ka jingtem si pi ai bit ka kerteng jingtem si sing si sing si jingtem sing si ngot nat ta ti pi kalong kum ni ba bas namar ba kum kini ki jing shna kalong ka ba thamai ti bat ngathara ki prolog jong iro hoi kila ban dan ki wei pat ki breu ha po ga jela ki bas na henry ban ong usamla uban pen lejing bun ha ka ban shna yi ki balong thamai kham tam ya ga snong ru ha jo ko porma ngathara yang ne snong jong phim pa judon ba shna kum gini dai ti kalong ka ga bas notanat namar bayangi hi kum ka wei ni ki rensan ka bangi shet ai shiki prolog jongi ki bedon ki sap ki ba kerpang ki ba pher kalong sisa ka ka ba pen kemen yangi ha bangi wanra shiki prolog jongi ya ki breu ki ba kuma phi mo ha ka bai dei bat ki sit namar kum ngil i la ne ki sit ki ding philej wat kum no i gini bat kum no pinang ban penya pher la ni ban yunu jor ha pedeng ki sit la ne ki ding ban la ban sna bat ban penwan dur ba ya kini ki jingtem ya kini ki sit padeng lejwat na thành một ít mà bà sẽ nên xin ông kim là đón cái này cái gì bà khám stang bà sẽ này cái này cái gì cái này cái gì put tiếng học ban lịch sẽ một ít cái mình bấm cái này gì người ta cần công sana bà đi cái ding bật cái gì thì khám em phải hi cái ding penwan sur atau fishat shamjing ha ba ki wat kini ki sit ki ding cái đây mà bà từng cái jenjar pan wat cái này gì long pi pelut por khnang mo kawe ka ha ka per namar pan lech pom sik kedon la ka per phi pan lech pom ting hap up ya ka per dan dala de ka pertelang hapan lech pom kin sik anta ngaban rong bha kini hadu ba kinda yap ha la terkhong ma ngasa senai kini kaju kiding ru ngahap ban lech ta da nga namar ba kiding kilentang mo ngaban lech thiet tentang hapan rong par keng ba pan sa tiun sa itu pan yo kesur ti kini barok phile hi ni dan bayarap ya phi ne le hi ha phile hi barok gini pi kalong sisa ka ka pen kemen habang yo ngoy ka ni ka khubor ba klem ka jing rap jong no people le jingmut pan traded ka kam ka ba phi smutanat ti habang ong kumta ako aban bo sa kani ka we pat ka jing kaliba hatu kani ka dai ka kam ka ba phi shat ang no na do swana do dang rit jong phi ni ka dai ka ba phi jong smutho ni lap sen ni nomor ba ka jing stang ban tem jong na do ba ka par bangadang dan prasnem phi ti ha usnem arjar sipong la sedang ban
ban yok ban yang kirsan kirsan ลองพิสตังบันมีประเทศไง มันมีประเทศban tem haki jing seng tu hi อ๋อ ada arjar seperti ada nang ta bade anda nang yet nanti jonga ba lech school ru gidon kampi ban lechim bata keleng-keleng di lang baka school gan sayo ban pau kasap kisah pak keleng-keleng nga tu ba ki fa lech sim bata haki blok haki district nang ta haki state adu ba nga paisa sedu national level ni Adik, kamu sudah national level fil apa ya? Saya ide. Nga lech sim bata ada li pada Madhya Pradesh lech sim bata Pimi kemat ya ke sekolah ni, ke district ni. Namta ka namar ngimi nang ne ngimi namta ka school de pat dang la poisa ka state pat de ngim namta ka school ngilech sim namta ka state kan sabar Kata ke sekolah mi sing ka mo. school ha mi da ka ka school Tahu kejeng aku beli ke sekolah sing ro namar ba pila say mau lang nai ngila ban ong mo. Uba wanra si saya kata kenam ke borom but tang ni kata Henry uba bes unang yai penne kita ki mati ngila ban ong da ka ba upsna kini ki kejeng ku beli ke lech ke sekolah sing ro ke badan hang ni apa snong ka ba iba bes ipuli mo. Ti kamu baka sekolah jong pi ru ka ai man sem ba ka ni pi. Ai lat phadai. Ka elat kan nadu ba nomor ba aku per ba nga put gani jing put ki la ai nadu ka mesim bo ka jing kersan kida ai mesim ha yang apa lek sim mentah ha ka me khala ka talan ru kida ai mesim ha te ka jing kersan le kala ai full ha Tak long full support baik. nadu ki kena skul ru ki ai jing kersan bo Na lor kini ki tiar tem ni la ban ong ba fisna. Ti saki e pat ki wei pade ki ba pi fisna. ka bang nang sina hitang duit tara Mentah. Kamu nadin habut pinang don jemut su ban. ta kan kawe kede ba mo kawan ha kajing pi mar ba kibun ki tiar bang ngatmu ban sana handai kawe kajing tolong ba ka pisah ketika kan don ha nang tadi kawe ka pisah hi ba kapor di lada ladon ka pisah ngatre ngalak ban penmi biung sakiwe pat ki jing ki tiar tem Toh ngi kermen ba ngi kit bok kit riang ru ka jok opor ba lamba ki pro jong hi ba pet ya kani ka video kin kene adi kiti kilat jing yarap jong pi mo bat ai men sem ru ep kanang ba pin la susu banang penjanai ya kani ka sap ka phong ka ba bule la ai pi ba pin sna bat pin penmi ya kani ki tiar tem ki ban itu susu ti ki ban itu susu ya kani ka riti ka dostur ka jongi kum khasi hi kalong sisa ka ka ba snotenat banyak sngo ya kini ki jing ya linti jong pi mo wat ha pedeng kani kerta ka padang samlang ala ban ong ba pi pila stang ba ya kani ka kam ti kalong ka ka ba ngi kum ki bre teng tengim ju khmi lenti ber ju poi perkhat mo to sakoi pa gajing kiling aku ban bu ba hato pidon ka kin hun tem ka ba pi tem lang ni PRY ka kun hun bade ngala don bun pi namar ki ngachaj litem ha kini ki program jing sang hi don program jing sang te pabun ki parlok ki don kambaj pi ngaban litem personship untuk saja leja arab pabun ki kun hun nga saja leja arab nomor ba ki don kam timo ki kerpat ban sob haban wan arab tem lang ting haban lej tiga grup bade ngidon kawe ke grup good news kata ru kadega grup ke bangi form nam taban lej keleng-keleng hi ka kertek ngum no good news ka good news movement good news movement kata kadon hapo ki ransan social media Facebook Instagram YouTube kita kala don ha mar kita ki ba tem lang pat nga ki kawe ba ngim yo su ban upload video ngila yo ban upload artili ki jing roi handai nomor ba kita ki ba tem lang ki lek puli nak sabar nak kita kadau kita ni sedang hi hani nem ngi ong sapen bahasa su kanya kita kaban dan taporo pila ben pet ya kata ka kin hun jong ba best mo ka ba kerteng ka good news movement mo ti pila ban ai ka jing kersani ye ka kin hun jong ina mar ba kum mangaju kuntu bat ngaju ai ben sen bat ka wei ka ba pen kemen ngi ka long ba pi ki perlok ki ba pet ya ni video pi long sisa kita ki bre ka ba ai ben sen bat pi kene ari kita ki lat jing erap mo bat kita ki lat ki ban ai ben sen bat puslor ti kuble shibun nam ta jong pi ru perlok ka e ka rensan ka ban kong do ka ba pi kin mau na do ba pi dang ret la ni na do ba pi la sedang ban snai kini wada da fim pat snaru henry ka e ka rensan ka ba pi kin mau ba pi yang nengkong
karsan ba yang nongkong kadai house nam arja spel berkata ke jaka kadai ke nongspung ti kata por mut nga ketemu ya ke gitar kata ke jeng steng Oh kadai ka jing seng. kadai jeng steng nang tadi bursa anu pedang nang ta ter poi sa barok kadai thang nong steng To ngakwa ban halo di tapan bam hatu bisa yo lan ban ya temlang bat kini ki kaitor ki jongi mo ki ban ki tain sor naga sor slong pi yo lat jodon ba khot ipi ni seselong empat jo ya tem bat ki berbeda seselong ti tong ikermen balik ngakeli kata em ba bes namar ba pi kani ka sap ka ba pidon em kalong kata ka kabu ka ni pi mo kita ka da long ba kani ka jing wan jongi shani shnong jong pi shani shnong ston mo ban ye keren bat pi kanang bakan long ru ka jing pen kan mau bat ka jing pen itho igi perlok jongi ke beran hapo shlong bakin ken mau lam ye pi mo ti perlok ngan kular ye pi ha kani ka por bai ba bes ilong i we ni ki samla i badan sya kata ka sap ka bat tebit nadu ban tem igi ni ki jing tem ka ba pher kum ta la da pi kwa banyak kendu i fila ban reach out ha kata ka good news movement mo na ka benta ki jing ya temlang ni ki jing wai lang bat ba bes kani ka por pi la don jingmut la ni pi la perkhat ba fin pela jingmut ba ha ka bede bat kani ka jing shna ye kini ki tiar tem la ni ha kata ka music na liang jong nga nomar ba nga ratrang sisa bangan kampan ba su pi ya ka kam re tanggawa hi don ki jing andre wat la kata ru persang ban yale hi ban sena bat pen mi su ki we pat ki tiar tem kat bala to kum pila ong mentan mo pila kwa bat penjanai susu manang pen bha te subut la ki don ki bre ki mana snong jung pi la ni ki wei pat ki benta ki ba kwa ban pan jing rap na pi pan jing mut na pi kum no ban sna kum no ban wandur kum no ban le ki ni kitai hato pilong ba koloi ban ai jing rap ki hoi nga adu mentar nga la na hikai hi ki khana ki don ba wan pha hikai ti ngala hikai ya ki ru ba ki menta ki dang wan tang ban put ban de pan hikai pan senapat ngam pat hikai lada ki trang ngatrai da kiwe ki kon samla ru lada ki kwa na klo hi ban yarap menta jong ki ti hato pinon ko to jing mut ban seng no da ka school la di entam mo lada ka dei makna haying ni hong no ru tre kata ka jing mut jong pi pidon ban seng ne kata ka slem ai jing hikai ngadon kata ka jemut bangan ai jing hikai nam ta kiwe pat par mentang la persang hi kidon hi sepau ngut sejarong kasan ngut sapo ki la don ki falawan pan hikai om tang kini ki cetiar dai kiwe kum ki gitar itu ki drum nang ta ki bass gitu ter to kata kan jat ba fila pemni mentamo ngakwa bentip kumnu pat pinang bentem yini hato ya pi pat don ba hikai ni kumnu pite pinang bentem yini pi nomor ba man sha ba ngadang khana nadu badang khana nga su pet ya ki nomor ba ki la don pi hang ni mar haying jong ni jan barok ni tem nomor ngi don khat lai ngut para ngi don khat lai ngut tang ba ki ngi don pra chandang bar san kan te tin na ki prangut ba de ki man jong ki yanang ru nyongut lai no tong we pa nang tem ngai te kan te ki yanang ki don san ngut ki nang lai ngut ki lai no ar ngut ki pom nang ka anut kila yu ta de nang ta hinga spek mari ikun umru inang bantem nga spek yaki nga sanang bantem te yakini kiwi pade nga sa ki gitar ki boot nang ta ki drum kutu pat kiwi de ki duitara ki bisli kedai ba nganang nomor banga saj etem lang fi bat kidon ki hangniru kidon ki nang kai tem long ha kani ka senang gidan ni nang kai tam hoi nge chui tem lang bat ki na ta ka daw nga supay thu yaki nga supun but yaki gen kamu pidon ka sap ka bakar pang ka boleh ra ai kai namar teng tang ba supay kum to sai pin lan kan mau em han rei pi pade pidon ka sap ka boleh ra ai kar pang tikna ya pi pat leng ba kini pat ki ba pi kan du ha ka jing ba mal naga sni ti nadu kita ki perlok jong pi kino kai bat nadu ikan jong pi ru ma te ka long ka jing ku kan ka jing im jong pi bat ru na ka benta ki khna ki ba sa ai kai ha pi ma te snoten nat shi bon ba bes ha ka por bat wala da ka jing ya kren ngi sno tho ba kadang ya kum ne ru han re ka long ka ai pat ka ba sai so ti
bat ki jing tip ki badan kam yang i bangin tip bat kam tam gani kalong ka jing aimen sim ki para samla ki ba hakarta jong pi bat ya baro hi ki brem dai tangi ki khana samla ro ma namar ba pi ha ka jing im jong breu don udon ya kasap tamba ladangim wat ya kapat ladangim suthu ya kapat ni shken bat bangim don sap bangin long bai tangi breu balong normal mon to dai ti kalong ka ek ba song komen nalor kan ni ka kam ka ba fishna ki tiar tem ki ai pat di ki bai pat ki kam ki ba phi sai le man ka singi ka ki kam bat laj na kan ne ka jing put jing tam te ka de ka ka we ba nga kham sotanat ka de ka jing tre furniture hi furniture nalor kan ne ka kam bang la le te nga perchang hi ban le recording hajen ti ki don hi perlo ki ba sai wan le recording te ka we ru ya la ding la laj pi ban le recording namar bang perchang hi ti ki bon ki ba wan sapi pa le recording menta bade kidon lah kiper pi ban ba kiber ki wan don kiper ba ki kamwan don pat kiper ba kiman bade mat ki banganang hi don kum snala cum tu official lah itu kata pat ki pendep ya ki training ne ko kawe mensua pi nomor ba hayeng nomor ngakwa ba banang snala te le kum do nga le lo ki Swiss mah te nga sa pe yang tuin ti happer bang sanan kong le ke te galat te long pi kam te long ba nang tu bade ngala perkat lupa kan kum ban laj te nang ta nga sa persang balai ba ka long tang te nga sa wat jing tip nga pe biang mo nga sanang ti hadin nang ta bang le sing bat ki don bat ki nang hikai ba ong kan sawan ka jing hikai kan don ka subjek elektronik mah ti hadin nang tabat ding saya yok kampan tibit kanya ade sotenan terus sotenan nomor ba ya pi te pilong shau bru badan sapi long bob dei tang badon pi bun ki sap ti do ka basna gini jing tem jing pot pi pai ka jing hikai ban long ban tem mi kini ki Europe don mi hikai pi pai ni ki we and then planang tinang to pat pisa sam jing hikai ma te ka long ka e ta ka ba ki ong ka inborn talent ti aktin pareng ti pai mentas ka le pirasna te ka long sha ki e ka ba mento bat ka ba songkmen nang athrai ki perlok jang ba pai ki video kan long sha ka ta ka jing mento ki ma ha ka we de bat kini ki jing kersan na ka yang ka yeng ka sem ni ki para marjan ka snong ka thau pi yo ba ki jing kersan ni ko no na yeng te oi ka mesim te la ai ka jing kersan mata jangan re tang ka we ka pisa tengka te kam jenjar ta tu pila ju persang ban lek pan jing yarap ni skim sarkar namang ba tharai ki blok ki mo kita ki office sarkar ba per ki don bi kita ki la jing yarap naga benta ki beri ki belong kumpi namar ba kanir ka de ka we ni ki kam ti ka ba la pila so ban penjanai ban pha long ki beri kin wan thit kin wan pan kin wan pasna ya ti hatu pila ju persang man le ya keren bat ki office sarkar ki ai na kaling jong hi namar ba phi ban lek pan jing yarap menta ka sarkar kam ai chu phi pan ai marwai mah ai tang maro tang ya ka jing tang ka we ka jing la ni ti hap ni hapan dan da ka grupi ngala persang hi ban fam ka we ka society ti try ngin sai persang hi ban wat jing yarap la da fi mut ban shna ya kata ka ipat ka pa fi mut ban pelek jing mut la ni ban run ya kata ka organization jong pi ka jing mut jong la da kandon ka jing yarap dengan penkiu ya ki tu ki badan ha grup ni nokong ma kin nang ban tem nang ban snai nang ban put tai ka de be chapang ka music ka ni ka jing snai ni jing tem ni kan to ni so tanat to ni kermen ba kata kin ho jong pi ma ba pin ye kendo iki breu la ni kita ki perlok ki ban ye tre lang ha jo kata ka shatri la ban ong ti kin long kita ki breu ki badan ni ka jo ka jing mot bat ka jing tumu kum ba pi dan khnang ba ka ni ka ri ka jongi mo kan long ka ri ka banang kêu saprang le ni ka manang bun su ki ti redon sap ki ba kuma pi ma ka ka ba penlong ye pi ba what happening ki jing ki ba pi mat dai hak ba ide ba ka pisa henry pim do jing kermen pat ka ba penlong ye pi ba pinang ya ba chakman ka we
kawe ka papan long yang abangan nya bi khamat nomor ba musim jonga kamhun phi ban shisong mar ba nga ik ba jing tem te kawe ba nga hapan mar ba kawe nga thang bangan hapan hi kai ki weru te na kaliang jonga hapan thit ki kot hapan puli ki kot mo ban hi kai drum ru nga ban nang ban hi kai piano ru nga ban nang gitar nga ban nang te na takadaw nga hapan thit ki kot nga hapan puli hi tai ke jing kerpat jonga ti lada kidon ki parlo ki ba sungulem mo kin ya wat ki lat ki kumnu ban yo ki jing yarap tang kata ta ni so tanat chi kat dai ba bes namar bangi la yo kan kalat ka ba long sisa ka ka ba mentoy ba ka ba smo komen yang iti namar ba haba noduk ka sengi ka ba ngi phone ya piru pilong pilaya tho ba pilong preo bon kam mo ti kawai ba kabas ngotonat kalong ba wat apa dengan jing pun kam jong piru pikloi ban ai ka por ka jong pi ma te shwa bangin poi so bakut jong ni ka programa kwa ba phin ai kenjet kensot I kentin la ni kita ki kentin kentu kan pham ki porlok ki jongi ru ki samla ki samhoi nang ta pe de ki temen ki korobat haru ki berasan larang baru mo ka ai jing ai men sim jong pi ha ka be de bat ka do ka kam ka bakile na kaliang jong ngate nga mud ban angum ne ba ya ki bru ki badan sap ki ni de ban nim de ban le ran mo ni de ban pan pau ya ka sap pat nim de ban sap ya ki bru ki ba keren pendu mensim yang ini ni de ban ya cipe perang pat in de ban le be ya ka ba ni don pat ngi thu ban le nam ta ka baba ta khoblai shi bon ba bes te porok kani kalong ka jing ekren ka lingkot ka bangi yo ban wanra shapi ha kani ka por bat iba bes ti nga tharai lamba kini ki jing ekren ki lingkot bat lengba ka to ka jing ai men sim jung ba bes nga tharai phiru phin shai ki jing ju prakhat jong phi bat phin yai ni scam le ni ba phin kut jing mon ha ka ban le kunu ka kam ka ba phidon ba phithmu na ka benta ka jing ba hapo ka imlang ka salang batru ka ban wanra ka jing mento ya ka jelahi baro ka wai ma ti kublai shibon ba abas sasi sen ngai kublai ka por ka bakor ka jongpi bat ngai kublai ye phiru ki porlok be jongi ki buju kursan ka por na ka benta ban pej but I mean sim ye ki re sham phangi jongi ki bangi wanra hagni ka program ki sao em ki por ti lamba ka ni ka jing ye kren ka balingkot ko mga ong ila poish ka bakot jongi ka program ni ai kublai ye ka por ka jongpi kublai shibon ti porlok hadin ka to ka jing ye kren ka ba phili I mentan ka bangi yo banyak kren ba di ba abes ti menta pa dingin pen I shapi ya ki jingtem ki ba pi intem hani ka por na do ki kan thop ye ka flute nanta pade ye kani ka ba ka ba ki khot to ba bas pan flute ka pan flute mo bat kani ka xylophone ru tinga tharai porlok phin kemen ha ba pi ba bes intem hani ka por